Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Net Foodish. Ordar mapi minwan ramangi hakerdob ying jongpi. Kum shibinta ban rakhe kan mau buram me jingwan longbre utraji sukres shagan ga slapert hai ki balang kristan per klas tang ge Jingpynriam halaki balang kum ge Jowai bekerpang ba ge Jingpynriam penitanan ilak ying mani hakiru kam per ringkat lang ba ki balang per ki kat tu kat ni ge dor ba shnong hanong ba Jowai kelami syakman ban pin pho pin phieng ya lagi shnong ki thau na ka benta kan ni ge jing rakhe Christmas Lasaki hakikat tu kan ni benta jong ka sor Jowai ba ki lenti ki singking lepin pur ya ki light ki Thaba bat pernai Khrek ki jing shnai ki sing oi ki klor ba ki ding Christmas ki bala penyap bi ki nong light nangwan kum jo ki flex betho ki kentien ku blai Christmas bat snam thamai Haki musnyang lasaki ba ki samla ka shnong lepin Khrek ki jaka shondur ba itanat lepin riam ki ding Christmas bat ya ka sing oi